Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka sengkur kharsa no central body hakas ni thoding kalabo ka jingken tu ya ka sarkar jilla bat katnat pulen ban pen thikna ya ka jingshangan jongki nongnya kali kamai tourist khnang banla nakinu kinu ki jingjia ki basngausi ya ki nongnya kali kamai hakas ngi ki por banwan hakachi thi bala pha sho ba bat lang esodia deputy commissioner ka West Giant Hills ka sengkur kharsa no kalapan itu yaladi kum kawai naki seng jong ka jat kur kharsa no kabashong basa saudong ka ri khasi bat jantia kila pante bia udisi halor ka jingsha rabor bat sha Punjab dusman uwei na kidikhot ka kor ulet full moon kharsa no bashong basa akashnong larnai West Giant Hills bat ka jingsha tu ka kali torres ka jong u kabadan je unamba ML not sao di iwe lai Hashwa ban pha ya ka shithi ka sengkur kharsa no central body kalapan long ka jingalang jongkakur ban pen pau ka jing persha halor ka jing Punjab ben ya ulit full moon kharsa no bat ban kerpat iki bor ka an ban pen sitom ya ki bre ki badan kti ha kani ka kampen trim ha kani ka jingalang lawan ne shimbanta da ki rang ba ka kur ki long kme long pa bat ki khun samla ka kur kin thei bat chen rang ha omulong West Giant Hills ya ka jingalang la penyadu presiden uba soren kharsano balayo ka jingkren lam khmat no secretary uba EW kharsano ki jingkren lengkot no presiden ka janta unit uba kishon kharsano bat u secretary jongsha unit uba olet kharsano ki rangba ka kur ha ka jingkren kilapan rem ye kiriu transnam ki badan kti ha kani ka kampentrim kilaya ro ya katnat pulen ka balashim khia bat yo kem ya kiriu transnam Jing du no ko jong u kalong da ka lenti ka bombay te kan ko por nagaleng ka jong u bolong nang isi menta hakini kisni kala no sedien wala da mangi kum kur long ni kan ka jing knu lang ka kham hadien e dai ki wei pan ka so ai kulai kerpang e ha jing dai lingba ka sion par kebupet kami ya kibak kamai na juai selong dailang ba jongki kibalai simkia adu nengkong kisni kemarsen yikendu bat ki da simkia ya laki jong kum laki jong kadok kasnam ya bat kajing lakloi ke jongki ya baro ki program ki bangi lele haki ars ngilinter dari tangling bag kejing penyat kejongki sahabat ai ku play kerpang iki kibasim ya kene kebenta bat kejing kikli kebokra namar mangi kum kukur kejaj hoi ngi nagaliang unit ngi don bat ngi simenta hendrei kum kukur hi parok kuwei tat haduk kani kesngi ngiyo pani kenduk lang kuni di nakata-katau ngasew ban penpau ya kejing sungu bat kejing sungu buram bat kejing ai kublai ke bakerpang iki bat kumju ya ki waipat kiseng nadu kisenjuk ki wahe snong jong gari jantia kisenjuk jong ki wahe snong jong kisan pau snong cikite gitan nartiang kanduli kasenjuk jong giman bay ki badon apo gari jantia ke jongi pat kiwai pat kiseng balang kibabun kibangamla banjer kerteng kinong mikmat na ki unit baper jong ka sengkur kharsa no central body kibalaya poi hagasngi on tap yu halarnai haga khat nyu tarik August arhajar arpuar kilapan pau ke jing sngusi ke bajur halor ke ni ke jing ja kabala pen kindit ya ke yeng kesem bat ya kekur kejaj berok kuwei bat ru kabala pensu jer yau bebun balang hakeleng keri hagi jingkren haga tegesngi kala don ru ka jingkerpat yegi bor sensar jong ka district banwat yegi briu ke badon kti haga tegekam bat ban pensitom jur yegi kat basyong kaan nyi pen pau ke jing sngongu yegi bor pulit jong ka West Giant Hills district kibala le sitom ban thun ban wat bat ban kem ye ki briu kibala le ye ka take kampen trium bashir khay
Ni pentipru syapi sahab bagi singkur kharsano central body kalau penlong ye kejingelang bejarjar menta kesengi kekendai terik September arajar arpuar haplaw yeng jongki parakur haga sunong umulong West Giant Hills haga bangile pensngow ye kijingkerpat hakmat ki bor jongkaan banyo ye kahok halor kene kejingsya penyap dusmon jong uliet Mr. Full Moon Kharsano haga penbud ya ke jingkren jongki parakur haga ni ke jingelang daga basngorit ni pensngou siapi ya kini ke jingkerpat harum kebeningkong bakum ke sengkur Kharsano ni pha bat penpau ya ke jingsngou persya ke bajur hakmat jongpi ki bor sensyar jong ke West Giant Hills District badru hakmat ki nau sensyar jong ke Sorkar Jela ya gani ke jingra bor bat jing penyap ya udkhot jong ke kur Kharsano u Full Moon Kharsano kabaar bakum ke sengkur Kharsano ngida kerpat rit ban ai ke jing bishar ke bahok na kabanta ke yeng ke sem jong uliet Full Moon Kharsano lingba ke jing trei kam jong ki bor sensyar jong ke West Giant Hills District bat ke yeng ke Shari Badan Buram haga bapendep ya ke jing tokit bat ai jing pensitom kat kum ki bor ka an ya ki badai hok halor ke ni ke jing jia ka balaja ya ukur uja jongi. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.